Hills Farmers Unit mentagasngi kelawan banyakendu iu Superintendent of Police SP jong ke East Coast Hills District. Banyakan halor ke jingsyak keren ben ke kongkomoy walang kebaladon henyo pun reus nam ke arta hapo jong ke social media. Uba Alfon Bird Carson Teo u General Secretary ba ai jingkren shkilat pathai kubor ulay thu badena uni ka nong use ke social media. Hakabala penmi ia ke jingkren ben haki social media da ka baong baka kongkomoy walang ka don kat arngut ki khon bat ka longkum ka khnai hakaba ka khai ki khon klem jingtem. Kumta na kalyang jung ka seng kala panram jor ki beriu ki blakren ben ka kongkomoy klem da tep ka jing shisha. Nakalyang juga tenat pulet kin sa pendap ila ka jong ka kamram bat kila ongru bakini ki beriu kidi ban penmap no mardor hen rela da kimle kumta kin sa sha pan shitom kat kum ka an. Jungi mentagasngi batkendu ya SP Jogi East Coast District Bangka Jim kadai halor kawai ka isu akaba kawai ka social media user ka keren ben ya ikong kumon walang ibadai iwe member jong ka Hills Farmers Union apo South West Coast District te new ya kani apo T7 ka new jong T7 te nakaliang ka jongi ila penrem ya kani ka jingjia bakani ka briu keren ben di kongkomoy klem datip ya ka jing shisha syapang ka jong kongkomoy jadi namar kata kadau ka jing sokya ka jongi bat kum kinong rap niyang shiteli bat di kongkomoy ban penrem ya kani ka briu bat nidawa naka police department bakadai ban wat ya kani ka briu bakadai ban pat bakadai but immediately ka ban panmap but nisgo ban ong ba kum kini ki jingjia ki bana kapor ki briu ki ba ngimtip na ki wepat ki jela but ki briu ki bana ru ngimtip te henrei kum kini ki jingtho ki ba bento bria ka social media ngasgo ban ong ba hidai ban yang shiteli kum ka jat ban riu but ngimdei ban ailat kum kini ki briu bakin nyoben ya ilong kami khamtam kongkomon ide ilong kami kongkomon ide ibala yo ka karta ka bajrong nyo ban riu snem ndrei idang mari sport adu menta kalong kajing aimin sim ki kun samla kadon kajing aimin sim ya kinong ile kai sport ba kinong aimin sim ya ki kun jo kinong rap ba kai ka ba kongkomon ilaya lenti te henrei ngisgosi ba kani ka briu ka bana ai ngimtip te henrei nakaliang ka jong SP mentagasngi ila kular yangi ba inshim kia lor jong kani bat nakaliang ka police department kin sawat ya kani ka briu ka dine ai bat nakaliang ka police department kin sapa naka jingtho bat kin sale ya naka jong ka kam naka benta ba kani ka briu ka depan panmap mardot bala da kampar ngap kan ngat hakian ki bere ka kum ka social media act bat ngi kerpat ru ba kum kini ki jingjia nakaliang ka jong ka sarkar bat kum joru nidan ki senglong kami nidan ya ki sport association bakin wan chakmat naka benta bania snok tilang bat ke Hills Farmers Union ban penrem halor kani ke jingjia ka baki briu ke banabar kin keren beng ya ki briu ki badan ya kanam apo kastit ka bi ke jong kabidai pakane nga nakaliang jong ka Hills Farmers Union ngimdan ban kentho ya no te henre ngi yang kanong rim bai kongkomon idei idkhot bakura jong Hills Farmers Union badha kapor bai kongkomon ilet ban shim benta keleng ka Hills Farmers Union ka julum donation na ki dkhot jong ki paranong rep bat pan pencelor ya kalong kami bakan mi chakmat naka benta ban wan rai kanam ka burom ya ka jela lesi lingba ka jingwan kendu jongi USP mentagasngi lesi kan pen play ya ki khmat jong ki briu bat ki wei ki association bakin yesnok tilang bak Hills Farmers Union naka benta ban penrem ya kani ka jingjia haka be de bakani ka briu ka jingkeren ben jokai bagane ngilaiwan mentagasngi ngidangwan bat kendu USP te ngin saya perkhat yang haka isi la da kadon kam ban le kata te nakaliang joka seng ka saya chakmat tintin kong kumon isya keren ben kele kadai halor ba kadan ko bi jingtho ba ong ba namar bi ibon kon idan hadu khat amut ki kon te kani ka briu ong ba ka kentho ikong kumon ba kalong kumba ikong kumon ilong kum ka snai ka bakai ki kon klam ka jingtip te tadi kata ka kentin te lesi nga refer yo fi ba kenpek ka news ka bami apo T7 kalong ka ba mong bahagi ni kentin ki bato te isu te baki briu kin kren ben ya ka jat briu ka jongi klam da tip ikanong rem ni yang ha kanong rem ban persya kata bat kani ka briu ka di ban panma kata ka di